Khublei shibun ïa phi, mynta ka sngi phi wan ïa u hangne Bijou's Cinema? Nga wan ban peit ïa kane ka film bad ngan wan ban kyrshan ïa kane ka film ban ki Khasi jong ngi ba ki nang kiew shaphrang. Bad ka long ka film kaba itynnad ba kan ai jingsneng ïa ki Khasi bad ki samla jong ngi. Te phi ithuh bha ïa no na pdeng kito ki actor? Nga ithuh bha ïa u Jan Rani. Te phi dei fan jong no? Nga kham peit bha ïa no kai? Nga kham peit bha ïa u Jan. Namar ba kham ithuh. Te phi sah shaei? Nga sah Sohiong. Sah sha Sohiong. Na Sohiong phi wan khnang peit ïa ka film. Ka long kumno jingpeit jong phi? Ka itynnad bad ka ibang. Ibang ha. Te ine phi wan rah lang bad i khun? Phi wan ïa wan katno ngut? Ngi wan tang baroh ar ngut, baroh. Phi wan tang baroh ar ngut? Lai ngut. Oh, baroh lai ngut. Te mynta phi leit phai na shnong na? Ha, nga leit phai na shnong. Te phi shait wan peit film Khasi ne tang mynta na? Nga sngewtynnat wan peit. Phi shait wan peit ha. Te kane ka film ka long kumno jingpeit jong phi? Ka ibang bad ka khring ba i. Te ïa no phi Nga kyrpad ïa ki briew ba kin wan kyrshan namar ba ka dei ka film kaba itynnad bad kaba khring bad kaba ai jingsneng ïa ngi kum ki khun samla. Tang ta hi, khublei shibun. Ta.